Em slem! Em slem! Em slem! Em slem! Ïa ine ruh ki kut free mai ka bor. Mai ka bor, ïa skhem haduh ba kut. Haduh ka jingjop. U President ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association, MCTODA, u Moslanda Marngar, ryngkat bad lai ngut kiwei pat, ki la lait jamin noh ha ka janmiet sngi ba ar. Ki la shah kem halor ki mukotduma kiba bun ba la mudui hapoh ka aiñ MMPO Act bad ka Bharatiya Nyaya Sanhita, BNS, hadien ka jingïakhih ha Mawryngkneng. Hadien ba la pyllait, u Bah Marngar u la ong ba ka seng kan sa shim ïa ka rai ban leh hadien ba ka la ïasyllok bad ki dkhot jong ka kiba dang ïakhih mynta ha Mawryngkneng. Ka MCTODA ka la sangeh treikam khlem buh por naduh ka 27 tarik u Risaw, da kaba dawa ba ki kompani cement ki dei ban bud ryntih ïa ka dor shalan ba la mynjur da ka sorkar, kaba long 9 tyngka 1 kilometer 1 metric ton. Kiba la shah kem lang bad u Bah Marngar ki kynthup ïa u Bah Hebor Pariat, u Bah Teibor Marngar bad u Bah Thrangbor Lyngdoh. Sha Mawryngkneng. Nga nang lah ma ka dei kam paidbah, rai paidbah. Te ngin ïa rai beit sha Mawryngkneng mo. Biang em? Mo, ngin ïa rai sha mo. Kendus te. Khublei, khublei mo, khublei. Hey. Rung lang bro, rung lang bro. Hey, rung lang bro, rung lang bro.